kan mau blay ulah maham la tho syah ke bible hapdeng ke jidai ubri ubat kespa amdai menu bang amdai ki apostol amdai ki senran amdai ki kentin ke bami no Jesus Christ ubang kepada yo ruspa ban le besut syaka hima ki beneng ka kham jam ya ka ut ban besut lingba utli uternya ban yo ruspa sya ka hima ki beneng ublay kwa namar katakadaw namar katakadaw kwa bangi nginep slutu ya ka benta lada don ki bakwa spa bamhok kirki banyo spa dangalenti bamdai let jinga sangru baro sideo bro sibnai pempoi beneng dan lele amdai bangama ka bible ka krene ka henuma ban poi beneng dan lele re labi kwa ban poi beneng labi kwa ban ruspa tresitom ublei un perku pen ruspa hakoi kesni proverb pipuli ka khatlai ka khatwei ya ka spa bala perang daga jingtrai minat on penroi ya ka spa bala perang daga jingtala on penduna Kadang ngasih labun kilong yin ju kilong kemi ibadong riben thai kumnu kan ngo ilaban bo school tijan niki kon bela kan thai namar hangta ka ti play karon katakan gade ka mangikwa ban itu epi ni mani to play tu belawan pendap penbiang ya ka jingdang kam ka jingi habang itres tom ngin num ya pi spa bam hok namar ngin tu ya ka beneng katakan ka jing maham ka bangi ikwa